Man kasngi kawai hadin kawai kasabut kabana kalyang ki pulit hi kilalap mentah hoat kini kadai halor ka jingja ngai jo ki arngut ki nong wan jngok kai perthai ki badai nang te na po indoor ki balaja haka arflai tarik ujumang hang ne po jela mi khalia haka bayadai hi bat u raja Raghuvanshi nakalyang ki pulit kilalap ya kamet jong u bat kiladep banle ya ka postmortem bat ka jing tok kit hi kadang yai bat mentahi nakaliang jong ki kinhun ki bakan thop ki pulit ka NDRF SDRF bat ki we ki kinhun hi kidang trai shitam banwat saya ka lok jong u ni unong wan jong kai perthai ka Sonam Raghuvanshi ki bala ja lang haka arflai tarik haka bayadei bat kani mentakasngi nakaliang ki pulit kilayo bantam ya ka we ka raincoat kaba nakalang ki pulit rukim pala ban yathu ba kani ka raincoat kadai ka bala bit snam ni kadai ka dak ka bala bit da kiwi pat te hakabaya dei hibat kani man kham su thu kham shai halor kini baro ilayo ban yakran bat USP jong ka East Khasi Hill District man kham su thu ya kini ki jinglap sai jong ki pulit halor kani ka kesi betan ka jingwat saya ka kalok jung pajar Raghuvanshi te mane age DRF SDRF ST nangta fire emergency service lahir shaka AV viewpoint nangta pring lalap koi ka real code te kata ni lasis dan pa forensic ka case ni la register menen ka postmortem ni ada but kini si hin sayo ka postmortem report pi kata ka jing butho budan ka jacket nimla mo te bakaladon ka tu kani sni ham tu te ya ka tu ni pa forensics ka central forensic laboratory te kamat intikna ka central forensic la ka diga snam ne ke ka pun long ni bat ong ba ka diga mo de case ba intikna ko long bun kom ka pa brio lalap nariat diga red barat san tu bat ka skuter dan shoi jaka nang ta pade kidak kitchen nak metro ondala le quest ru ni ba dan kidan ki injury ka ba kedo ba diga mo ada dei kan ko kam boleh se boleh hi skuti kan dang yang tu re jingkli kalong menu bara skuti situ cika tu hi ka pa ba ketika madu kes kan kata ka wat ketika wat patma ban kata ka wat pila ban lap nei ru long ki pila ban thiet nei ru kibun kiyo kam kiba kibun ri kam kibat ban tangkawai hi ketika wat ka patma but kadan hi kata ka gimbet snam hamta bani hapha sha forensic kata ketikna di kasnam ri te nangta hi nila ban wan cha kata conclusion bahawa katu kati pen jo ka crime pi ni la do simen kong hi nila trai borba hi bani nang yai trai hi gimbet sko kata jingkran jomno ro ban pen thawria ne ban ong ba ni khan trai hi isko tho mni hi kamila please hado nta hi ni trai hi trai testa hi ni trai met ban sim ya kan wono kam hi pa ya kata hi am try ni randil kam pala chet ni kam dan kan ka pressure ne nan mono ka diam ru ndai ni yo ji krishan na pro jing kule ba akarpang ki na du stang ki wat ya ka ja ka sha le pebiang ki no shoshnong to panchet ni banwan pandit wat lang madan lang ki kedon pulit ni dan lang ki nong shop snang nang tu ki volunteer snang nang tu ladan te kajing sung ho ka pakhrawi ki kam des kam dan e kata setia ka in bori na ngin ni bat ni le ban wat ni sha kajing toket ka di ban wat ni sha ade kumno ro ande kajing sha ka di ban mi chkhwa ni te kata kajing ong chuki te ya kata him priang hi kata bat na kajing toket te kanya hi thik kum ka investigation hi objective investigation will happen only nga kosko kan tu ka we long kibun ki jigetu ban hadin kani ja e ban ice ki homestays ki guest house ki guides what kin option stang ru te long yamanta hi ngala i bun ki advisories klami naka sarkar naka tourism department hi ya kata kin the boat kita boat testa kita ki kendon wala bo hi try kan dan ka jing small shine tu kasuk ini ki kulit ru ada dan CCTV ada dan register ki bala
penkentiu ki keteng ki number ki address ang tu kasuk ini ru te tang kata hiji betul ke apa juja kan juja kum kan pa nong ban sha peniap beriau ban hoi kladun ki jing sha peniap tri kam ding ke ban long ban yaki turis kladun lesi kladun ki kes mention na ki kes ke ba ya ba mi di but kum kan ye kes ka kasien ban kong hi aga jing pe chuma phi kadun ya si dang lab hi ki ke mane dang lab te kadang beteng ni ka karyat ka babon tu te ingin hapia beteng ni ka jingwa